khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization West Jaintia Hills District mynta ka sngi hapoh ka jingïalam u President u samla Wanbiang Pulang ki la leit bynta ïa ki jingthoh ha kylleng ka sor Jowai bad sha kiwei ki bynta jong ka West Jaintia Hills ban buh ka jingkyntu ïa baroh ki dukan kiba die dewbilat ban ym die shuh ïa ka Topcem Cement tad haduh ban da lah ban pynbeit ïa ki jingkulmar kiba la mih ha ka 24 tarik Nailar. Lah ban kdew ba katei ka jingïakynad ka la jia ha ka por ba la thmu ban pynlong ïa ka jingpynsngew paidbah ha katei ka karkhana ha Thangskai. Ki la don ruh ki bar jylla kiba dei ki nongtrei jong kane ka karkhana kiba la kynshoit ïa ki pulit ban tied ban bom ïa ki paidbah bad kane ka la pynbitar ïa ka HITO bad ïa ki paidbah. Ka HITO ka la ong ba katei ka pyni ba ki bar jylla ki la sdang ban leh trai bad sngew trai ha ka bri u Hynñiewtrep bad lada kum ki nongshong shnong kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa ka lawei ki dei ban ïasnoh kti lang ha kane ka jingpyrshah jong ka seng ban thied bad pyndonkam ïa ka dewbilat Topcem. Oh, Guru. Idhar. Bye bye. No apologize, no Topcem, boycott Topcem cement, Topcem हम लोग no ऐसे भी बिक्री नहीं solution, होता। No Topcem cement. Topcem Jaintia में बहुत कमती, खाली हमरा लिए नहीं, सब लोग भी बहुत कमती। तो boycott ना, बोला उसको दूसरा दुकान है। ओके, मतलब मालूम है ना क्या, कैसा इधर? हम देखा उस दिन भी। ले जो भाई का इधर में तो उसको कम तो करो। Ym bit ko, ym bit ko. एक साथ में काम करेगा वो, एक साथ में। क्या चीज़? ये ले, ये टॉपसेम सीमेंट में हम लोग बॉयकॉट कर रहे हैं ना, ठीक है? का हक पर मालिक बोला है सर। बोला उसने सर। ये पीछे दिन में दिखा ना, ऐसा तब बुरी उड़ा उधर टॉपसेम से। Yang ïa bha yang tu sini kan dua ya. Aduh, biang lah cepat tu deh. Aduh, biang lah. Begitu ya. अगर सब काम नहीं करेगा, पूरा ये काम बंद कर देगा। बोलो, बोलो, क्या है इधर? आप रखा है इधर ना? पहले, अभी तो नहीं है हम लोग के पास। तो क्या प्रॉब्लम क्या है? तो वो तो प्रॉब्लम ये है, ये पिछले दिन में वो हियरिंग है, इसलिए वो टॉपसेम का ये klam ïa ye आदमी उसका मैनेजर लोग को पूरा ये खराब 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 बोलता है, झगड़ा करता है। आप लोग जब आके बोलेगा कि भाई अभी रखो, उस टाइम में रखेगा नहीं। होगा, जब आप लोग बोलेगा हम लोग का फिनिश हो गया, मैं Dapa ka dukan, dapa ka dukan. हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमको कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग बोलेगा कि भाई ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है। हाँ, लगाओ। हम तो रखा ही नहीं कभी। मालूम है ना क्या है ना? हाँ, मालूम है। क्या है? बोलो। वो वैसा उसका बाइकाट है ना? हाँ, बाइकाट है। हाँ, हाँ। हम तो पहला भी नहीं। मजा कैसा है? मजा नहीं है दोस्त। हम तो पहला भी नहीं रखा था उसमें। हम सुनाने ऐसा ये करता है ना। हाँ, ऐसा करता है। हाँ। एक साथ मार लो, कम लगा लो। हाँ, एक साथ भी नहीं गिरेगा। एक साथ भी नहीं। हाँ, लगा दो, लगा दो। बाइकाट है ना? हाँ, हाँ, बाइकाट हम नहीं रखा, हम बिक्री भी नहीं की। Ask NGO follow है। हाँ? मालूम है ना क्या है? मालूम है क्या है? मतलब बिक्री नहीं करना तो। हाँ, अभी हम तो कभी भी नहीं गए। कभी नहीं, कभी नहीं। No apologize, no option. Boycott option. तो उधर क्या लफड़ा हो रहा है वो? हाँ। तो चंदा कल सबको वीडियो बताया। क्या हो गया? तो बंद कर दिया अभी? हाँ? अभी बंद है, नहीं खुला है? अभी खुला है, वो कंपनी चल रहा है, लेकिन वो बिक्री बंद करेगा उसका। बिक्री बंद करेगा, सब दुकान में हम लोग बॉयकॉट करेगा ना। ये हम लोग एक साथ में काम करें, अगर लेगा तो फिर भी ये दुकान में बंद करेगा। Jong ka HITO West Jaintia Hills District. Kumba phi la ïohi ïa ka jingjia hangtei hapoh East Jaintia Thangskai. Ngi ruh napoh ka West Jaintia ngi la pyrshah ïa ka jingleh donbor jong ka Top Cement. Kumba phi la ïohi hangtei, no apology, no Top Cement, boycott Top Cement, no solution, no Top Cement. Te kaei kaba ngi pynsngew mo, kumba ngi la leit thah ïa kane ka poster sha ki hardware bapher bapher. Bad ki la buh ruh ïa ngi ka jingkylli ha kano ka nongrim ngi la batai ïa kaei ba la jia hangtei hapoh Top Cement. Ïa ka lada kine hi ka ki hardware kim ïa trei lang bad ngi ki khun jong ba briew Hynñiewtrep Hynñiewskum. Pyni ba ki ruh ki don kti ban phah shoh phah bom ïa ki briew jong ki khun jong ki Hynñiewtrep Hynñiewskum hangtei hapoh Top Cement. Te kawei ruh ka long kaba i phylla ma ki don kito ki briew jong ka aiñ kiba dei ruh napoh jong ka Bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Tang ba ki ïoh ban phong uniform, ki sngew ba kim dei shuh ki khun jong kita lane jong u Bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Lada ki dang dei kita ki khun jong u Bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, balei ki shoh ki bom pyrdoh ka snam? Ka jingshisha ka jingpyrshah jong ki kam long ka be-aiñ. Namar ki pyrshah ki don ki daw lane ki don ki jingeh. Ha jingshisha ki la dei ban ïakren. Bad ka jingclear ruh ïa ka public hearing hangtei. Ka dei nga ngi la peit bha ma ba kiba rah kti ki dei tang ki dkhar suda. Jaitbynriew jong ngi kin ym don hangto. Ki la shah bom shah shoh. Kim ïoh shuh ban leit shato. Te kaei ka khubor kaba shai ba ngi ong ngi ngin boycott ïa ka Top Cement. Kat ba kim lah ban ai ïa ka jubab kaba biang lane ïa kita ki order kiba biang na ka bynta kato ka public hearing. Tang kita.